ngai ku play pi ini ke por ha ke teng try jing disgrace ini gere ke sngi ke comment sa shi sien ke bangin yo banwan ban pek na ke tien jong play kam tam ta ke sngi ngan kren ke wei ke jing kai ke ba don kam ba na ke tien ke jong play na kwa a ke ne ke por ba ada kalong ka bala e ke ne ke jing kai finia share bat ki bahian ki ba sem jong fi ki ba ye ki ba thon jong fi ne ki para lok ki para jor la ro finia share ke ni ha social media finia share ke ni ha kitu ki brio ki ba keren ben kitu ki brio ki ba ngau start kitu ki brio ki ba keren persya e ke jing kai jong ka tien ke jong play amar ha ke ne ka sngi na kwa ngan hikai sang ke jing hikai bakala ji asngau boro-bor ba ki brio ki keren ba ki sngi ki ba khatu ba ki mi ki no hikai ba bakala ba ke jing hikai ba bakala kan jubor ba hakini ki sngi ki ba khatu Rai mentang akwa ngini pek na ketien ke jong blai na ketien ba na ke sentur ke jong utrai jisu ki kai ke jing hikai ke ba bakala namar tang supher de ki brio ngil ong utu hikai bakala katu ka balang ka hikai bakala kamtam ye kini kinong yalap bat kamtam ye ki balang ki bedang themai ki bedang sumi le se hakini ka pateng jongi ngisha keren ngisha om ba ki hikai bakala bat kumta ter le se pila ju ya syam barobo de ki brio om o kitu ki hikai bakala o ki jinga seng jongki ne ka niam jongki ka de ka hikai bakala breng akwa akini ka puan ngan pek bat ngan pen i ya fi na ka tien jong blai ke ai ke jing hikai bakala ka jing hikai bakala kat kum na ka tien ke jong blai kat kum na ka na ka sentur ke jong utrai jong hi Jesus Christ ka jing hikai ke bakala hakmat do ka dei ka jing hikai ke pendon buram de jing ya ani ka dei ka jing hikai bakala sa sisien ngan repeat ngan ong biang ya ke ju ka jing hikai ke bakala ne ka jing hikai ke basniu tam mau jisu ong phi bakala sikat dei kadai ka jing hikai ka pendon buram ya ke jing yap kani ke jing hikai ka pendon buram ya ke jing yap kadai baik na usaitan ke jing hikai ka pendon buram ya ke jing yap kadai ka usaitan unia khun unia le ban penroi ban penkiau ban promote ya gini ke jing hikai unte marawi ki brio khamtam hagini ke sngi ba khatu phin siam ba ki brio ki pendon buram bahai ke jing yap hage jing shisha baro ki niam haga parthai ni siam ba ki pendon buram bahai ke jing yap kaniam hindu kale bahai ke jing yap kale bahai ki bayap ira don ki niam ki rukom ki ba pher anau tu brio layap hadian ki khat lai sngi bat hadian ki kat tu gani ke por ki da pendon buram ha ki da yele niam ha itu ki brio ki bana ka tu ga yeng jong tu bayap ki ha bana khi la ki jong ka khle ki ha bana kiare ki jingbam nang ta pat ki ha bana le ki puja ki pukan jong ki ba bon ba ki kam ki ba ki ha ban le kaniam hindu ka pendon buram bahai ki bayap nang ta pat kaniam muslim ro ka pendon buram bahai ki bayap hage jing shisha kaniam muslim gadai ga dead cult ni gadai ka ba gadai ka jing hikai ka ba pendon buram bahai ki bayap namar ki hikai nda phiyap khamtam na phiyap na ga manta u ala jongki bat na gam tau Muhammad phin poi sha baneng phin poi sha paradise bat niau pho ar ngot ki thai sati ki ap ya phi ka jing hikai jong kaniam muslim ka de ba sneu hado kata bat ki hikai ba anda poi ha baneng ngila ban ya le kemen ngila ban ya le ban ya shong kurim bat ki niau pho ar ngot ki thai sati ki ba ap ya ki de ki brio ki ba yap na ga menta prophet Muhammad na ga benta na kata gadau ki babun hi ki muslim kim tieng baniam namar lapenan buram ya ke jingyap ong anda yap ngin poi shabeneng bat ngin yo ban yele kemen ke jing yele jaklia bagi jing shom kurim ba kumta ter aku aban ong fi kaniam buddhis ro kapendan buram bahai ke jingyap imani ki brio ki bayap ki duai ki brio ki bayap bat kumta ter kabas ngau si ban ong fi
wat kaniam Kristan hakini gisngiro kapendon burom bahaya kibayap menshua kat kum gaktian jong oblay umjudon manu baduai haki brio kibayap harai menta kaniam Kristan kaduai haki brio kibayap ngakwa banong ki don ki banakaniam Kristan ki baduai haki brio kibayap ki pendon burom bahaya kabayap dayap brio kisayong ini kigentian ublay ulawan jengo ekani kayen bat ulah simno yau niu sakri saladi man la kapor bayak beriau ki keno bayau ublay ki mot ublay uday unong peniap umday unong penim ki pendon burom bahai ki bayap mensua umjudon ke jing khawai snem ya beriau brai mentang i kadon ke jing khawai dap snem ya beriau mensua ngimjiyo asnyau sepangkani brai suki nadap snem ya beriau ki sedang penong dage jing seng menta ki penong dage jing khawai ga bahe lajan baro akiniam Kristan menta ki khawai dap snem ya beriau kaniam khasiro kale bahaya ke bayap kadon ka phur ka siang ya ki bayap kadon ke jing duai ya ki bayap ki beriau ya ki bayap ki dabu ya ki dor ki dar ki damot begitu ki bayap kin kerku ya ki brai ngakwa benong ya fi naga krien ke jong ublay ba ublay jengi umday ublay ki bayap ublay ki baim bat baro hau ki im kadon tang ka wei ke jingyap ka bangyap ania keren ha ka Bible lagi jingyap ke jingyap jong utrai jengi Jesus Christ ka Bible ka ongi ni ki kentien da pin pule na ke Hebrew kalau nong ka baar ke dekat ka bakat sa bada ke jingyap jeng unio ban penduk no yau tau badon ka bor ke jing peniap ubalong usai tan ken bada ke jingyap jeng unio ban penduk no yau tau badon ka bor jeng ke jing peniap ubalong usai tan ken ubadon ya ka bor ban peniap uba peniap e ki beriu hini ki sngi de usai tan kat kum ga krien ke jong oblay maka dekat ke bakat san ke ong unio ban pelaj no e kita gi baro da ke jing syap tieng ya ke jingyap kilong baro syata hapo ke jing long merap pidip usai tan ki beriu da ke jing syap tieng ya ke jingyap da ka ba pendon buram ya ki bayap da ka balek bahaya ke bayap ubat ya ki beriu syata ke jing long merap ki beriu ki syap tieng namar ki ong ki keme ki pa jongi kila ong kumta kini ki bayap hasiwa jongi kila ong kumta ki ko ngo e ki jing hikai pateng la pateng kim ko ngo su e ka klien ke jong oblay bat da ki tu ki jing hikai pateng la pateng soitan ubat e ki beriu ha ke jing long merap kade ga porengi bangin hikai e ka klien ke jong oblay kade ga porengi bangin yalap e ka klien ke jong oblay namar usoitan da ka balek bahaya ka bayap da ke jing syap tieng ya ke jing yap da ke jing hikai pateng jong kitu ki beriu ki balayap da ke jing mani ya ki bayap da ka baduai ha ki bayap da ka ba perkhat tang syapang gitu ka bayap ngakwa ban ong ya fi ki beriu baro kilong serta hapo ke jing long merap hande andawan Jesus Christ ulai job ya ke jing tep ya ke jing yap bat ka Bible kada ong kum ni syapang utrai jengi Jesus Christ Petros uang ini ki kentien ha ka por uyalap ha ka sngi ha ka tu ka sngi Pentecost uang ini ki kentien uang bat ya usiem jong ke jing em pila peniap no ya bau belai ulah penmi pat ya na ki bayap syapang kata ngi long hinong kla de Jisu bala job e ke jing tep e ke jing yap ba de Jisu bala mi pat ban nengkong tam bala mi pat na ke jing tep ke jing yap bat ki apostol bat ngi ru menta ngi ki banget ya menta ngi long hinong kla ba ublay ula job e ke jing tep de ke jing yap habanga keren sepang kani ngakwa epi ba fintep baro ba haka krien ke jong ublay njudon setia ka ba dap snem ne ki bayap haka krien jong ublay da fi pulien aduk ke testament barim kijiu kimju khawai dap snem yap ya no haka jing sya haka testament barim kim sngo tenat ya ki mawap ba ki khot ya ki jiu ba ki nia bam lem haka tu ke jing khawai dap snem jong ki bayap ngakwa banong ya fi ka Bible kamju pendon buram ya ki bayap da ka ba ong kum ni ngamot satia kumadon ki bri ki ba ong nayap dep situ nang ta kim perkhat kim but chu e ke jing hikai jong ki brio ne kim but chu e ke jing hikai jong ki kimi ki pa haba ki hikai ya ki galanti ke badai ngakwa ban ong ha gini ke por lada don ki bala lej hasiwa jongi
Namar ngi baro ngin don be ki me ki pa le se ki bahieng ki basem ki kinyi ki balale ha shiwa jongi. La da don ki bahieng ki balale ha shiwa jongi. Ki bahikai yang ngi ka lenti ke babaha. Ngi dai ngin buat ki. Ngi dai ngin ken mawi ki jing hikai joki. Ngi dai ha ke jing shisha bangin hikai ro ya ke jing hikai ke baki ki hikai. Kham tam la da ki la yalam yang ngi ha ka lenti ke jong oblek. Handrai ngakwa ban ong ye fi gini ke por ba ngin la ngin chu ong ba tu balayap ngin kelet noi ngin la ngin ong ta namar kijing hikai baro menta ki ba ngi yo nang tawat ka bible ro ka ba ngi puli kade bala tho de ki beri bala lek no hasiwa jongi ki brio ki balayap no ki brio bala don ba utara na kata kadau ngam kwa gini ke por ba ngin chu ong ngin chu kren ke ktien ke ba ke ba tat dor ni ke ktien la se ke ban chu pen mong e ki wei ba nong la yap la dep dei ki jing hi kai ki ba baha ki ba ki long shua man shua jong e ki hi kai yang ni mangin buat e ki jing hi kai ki ba baha ka dei yang ni bangin buat kham tam e ki tu ki ba alam yang ni ha ka lenti ke jong oblai ni dei ngin buat e ki jing hi kai ki long shua man shua mereka bangakwa ban ong ye fi ni ke por ka ba uji suhi ulong persya ka ba uji suhi uang fi kai bakla dei ka ba pendon borom ye ki bayap to kini ke por ngan pen i kini ke por ka dan ka wei ki jingja ke tien jong oblai bala tho bun sien ha ki gospel baki wan kini ki farisi ban kelish pang ke jing me pat ki sadusi ki bawan man kelish pang ke jing me pat na ki bayap Namar ki farisi ki ngai ya ke jing me pat mrai ki sadusi ki ngai satia ke jing me pat ki keli syapang kawai ke brio ke bayo ya ki henyaungut si parah bat ki ka namar kat kum ke ktien ke jong oblai ha ka rukom jong ki jiu lada uhmen uban nengkong uyo ya kanu kono ke brio bat uyap no nang ta upara ubabuat udai bansong kureme ke tu ke brio Nang ba un penmi sembai ni un penmi khun naka tu gabriel ba men nangkong unum du kerteng nang talada ubabot ru lesi o para ubabot o klemyo khun naka tu gabriel un haban syong kurim sa pat ubabot yo bat kum ta ter namat kum ga jing hi kai jing hi jiu ba mdai ban pendu e ka kerteng jung nu no brio lada umyo khun dai ban syong kurim daki para ya ka tu katanya jong tu brio ikiwan kini gisadusi ki ong hau try jung yu Jesus Christ ki don nyong wat si para baro ki ayo kurim e gani ga brio handrai don manu manoro bayo khun tagi nyong wat ki layap no taga brio ka layap no ki keli ha ga jing mi pat kan long katanya ni kan long kalok jong no ujisu ong ini ki gentian tapi pulia no Marcos kalanong ka bakhat ar ka khat ka baat kusa ujisu daya thu ul ong haki amdai kani ba phi bakala ba phim tip ya ke jing tho ni ya ka bor ka jong blai habaki kren chapang ka bayap ujisu ong ini o ong ini ki gentian ong amdai kani ba phi bakala kadai ba phim tip ya ke jing tho lemne ya ka bor ka jong blai ki brio ki bakla bahas pan ka bayap namar kim tip ya ka bible bat kim tip ya ka bor ka jong blai kitu ki bam juyo i satia bu jisu pen mi pat egi bayap kitu ki bam ju puli bu jisu pen mi pat egi bayap ki sep tieng hado kata ya ka jingyam kim juyo i ya ka bor ka jong blai be jisu pen khia egi bapang upen em egi bayap ki ba shakri utragi kin ko kin khia ki ba shakri utrai kin em slam kin em teman namar ka ktien jong oblai ka ong utrai jisu udai unong pen em dai unong pen ya bun ki brio ki keno ba yo oblai na ja ka ai basnio namar kim tip e ki jing tho ba khoi kham tam ha ge jing ya dai ba ka jing yam yong phi bakla namar phim tip e ki jing tho ba khoi lemni ka bor jong oblai
nang ta ujisu usakren sebagai jing syong kurim uang habeneng dan cu baya syong kurim baro kilong kum ki angel nang ta hakadekot ke baat punya uang ublay umlong ublay kibayam handrei kibaim hagiwe gibenta uda ong namar baro ha uki im ublay ublay kibayam handrei ublay kibaim namar kata phi bakala sikat dei Pitip hake jing hikai jong jisu ju kham ong phi bakala tang katu kat ni kijaka haka ktien ke jong ublay bau jisu da ong direct ne ong back gitu ki brio ong phi bakala ban handrai hang ne hake jing ya dei bage jing hikai sang ke jing ya ong ini ke kintien phi bakala mdei tang bu ong phi bakala ba phim tip ye ke jing tho ba de ka bor ublay haka dekot ke ba ar punya ong namar kata phi bakala sikat dei kwa ban ong ye fi kini ke por ba ke jing hikai sepang ke jing pendon burom ye ka bayap ke jing pendon burom ye ke jing yap kadai ka ba bakala sikat dei ini ki bakala sikat dei kim tip bau blay jongi de blay uba im namar ha u baro ki im kwa ban ong ye fi kini ke por tang kani ke jing hikai ke ba khindiat dei ke ba don kam hadu kata-kata tong in pendon burom ya ka bayap Kajing yap kanam dan bor ha yen kesem jampi. Kajing yap kanam dan bor ha ki khun ki kti jampi. Kajing yap kanam dan bor setia ha kabalang ka bangingi don. Akwa banang ifi kajing im kan sensyare kajing im jampi. Kajing pang kajing kreu. Kano ka klam. Kano ka bor jong jong kajing penjot jong ka mariang. Kano ka thama. Kano ka ba ibrio ha kini kisngi kia keren. Ibrio kini kisngi kialat kia rio ban penting ban pensmit ya ibrio ko ban ong efi kanom dan bor mau jisu ulai job ya ke jing tep ya ke jing yap tangin saya keren ya kini hakiwa ki benta bat company la si hadien bai ka bang kwa ban keren ya fi kini ke por ba ka jing hikai ka ba pendon burom ya ke jing yap ka de ke jing hikai ka ba bakala bat ka de ke jing hikai ka ba bakala tam mau try jengi Udai us iem jong ke jing iem. Dai us iem jong ke jing yam. Dai us iem ke jing iem. Dai tang ma uhi ubah hikai. Ubah ngai hanga. Unom jot syu dai unio e ke jing iem ka bopom jekot. Ong don kiba yang hangi kiba nomad e ke jing yam. Tat an na ki yo i e ke ki ma ke jong ublai. Jisu dai tang bu ai ke jing iem. Bu ai ke jing iem ka bakar hai. Ke jing iem ka bopom jekot. Wang uta ubawan hanga. Wat lau dai ubayap ro. Un im hallelujah jisu jengi udah usiem ke jing im tongin nang nginum tiang ya ke jing yap nginum pendon buram ya ke jing yap nginum kenok lut ya ublai baja kanu ke jing yap aku awan ong ya fi ngin pendon buram ya ke jing im ngin celebrate ya ke jing im ngin im namangi syakri ya ublai ba im ta ublai kerku ya fi amen